sa sisen pat agani gopor. Ngan peteng biang ini kejing hikai kabangala keren haga voice message kaban ruspa prapupra. Kabangala ai kertengi gini kejing keren jonga kinongrim syakri blay. Tengah syukwa bangan pinkin mau ipikin diat ya gani kabangala hikai. Namal kani kalong connected lani kalong kay sno lang lada pimla ban kin mau ya kabala dep. Kamut ya katu kejing hikai kabangala dep. Pinom da kanom da mentoy ipi lada pi sngap igani kabobot. Di ngan syupin kin mau ipi bak kejing syakri blay. Ngalapan ipi na ke kitab Sam kalau nang kabakhat way dekat balai. Kaba u David uang ladangi penduk no yagi nongrim. Pinda hok ru pin le ayu. Kabamut wat lada pidon jing hok ru. Wat lada piyai bet ru. Lada ki nongrim pat kimdan. Kano mentua hiru ika jing syakir blay. Nagta kadang ngasa ay kini kajikay pa ang kinongrim syakir blay. Tika nongrim syakir blay ka mga kren syapi. Haga ni ka voice message ka baladap kadai ka mga ay ningkong baka ba ningkong tam ka ba nakmat tam ka ba hajurong tam. Siya ka jing day baka jing syakir blay. Haga ni ka pertay. Kamday da ka ba pili asmat le. Ang no la pile le syakri ba ang le jiseng no dengan kita barok kidai kiba kim da day kiba ningkong kita kabang abu ningkong mga kidai ka jingkot ka jong play namala da pim sngot ho ka jingkot jong play ngan ong da ka wiki kintin ka jing syakri play jong ikalang le nai namala da uklem khot ya ka ay unkit kli la da uklem khot ya ka ay pin ya kran lada pimut ban trei hagan uno go jaka lada klem khot ipi da pile trei sarkar lada klem khot ipi kono bijuli runga pa office ki prius trei la trei lada klem khot ipi klem appoint ipi klem la thung ipi hagan ur kompin trei manu hi ban jikit kle wei ban ai tu lob ipi kalong kum priu baduna kle pan ban haka kam ko jong ble haga jing shikri ble kanan ga nongrim bar kani ga nongrim ga ban kong gadai ka jing khat ka jong play what late sedang nang no sedang nang ni ngala page bahaya ka bible ngala page bahaya ki brio jong play ngala page bahaya ka jing thmu ka jong play ngiru bakam sedang ni ka jing shakri play na ka ek sedang be na ka jing khat jong play tenga tuai bo play un pen shai fin ang ni shkmat banga peni ni ka jing khat jong play walit but bo banga kren ni ka jing khat jong play ka mat Pinum lay eba pinchu up bit ben shong man up man tip bo blay khat if em gam dem ta ka jing khat ka jong blay ka ben kong ka de ka jing khat se ka jing la ka bomot ani se ka jing penem la blay ku ta fi blay pen em fi pi yo mat ka jing penem ka ta ka jing khat ka ben kong ka ba ar ka de jing khat se ka jing dei ka chan ba blay ka mat pi pindan ka fellowship ka jing salak ka ba lai ka de ka jing khat se ka jing shikri para bangai lani ka jing dan bentalang ha ka jing syakri ka kam ka jong play ka basau ka dai nda ba pila syakri na pila ya kam slam ha ka ban syakri u play ha ka tu ka jaka ka pidan kinong yalam ki badan hang to kin itho ipi bat ma pi ru la de pin sa sngot ho den pila syakri bon snam pin sa yo iba kadan ka jing ai ka bakar pang afi kadang ka jing pin ki ba nau play pa da no chong pi kadang ka jing ang not ba pin lei e na kam tau try but kan sawan ngan pin shai kin diat e ka jing khat ka jong play le se ni kan men toy pi na madan ki bu play ki ba shai wan kli na nga kum no pustong an sngot ho e ka jing khat jong play ti ka jing khat jong play ngala de ong pinom sngot ho marsen snang ka jing sngot ho e ka jing khat jong play ka de ba pin yai ne ka jing shikri but pin ya chkhmat ban shikri try Di ka tangan sa kren haga ni ka jingi ka ay ka bumenta. Tanray kandiat ngan siya paniipi. Bapintip ublay ukhat na emipi. Kaway na ki jing ki nuki ngan ongom no ki dak mo ki sign. Ba ublay ukhat ipi bapintray ka mo ublay lan iba pinlay ay ka ba crown na ka bentaw try. Kani ngan ay fi ka dak. Kabanding kong kadak kaday pin so tho adien bo bleu la pen mp kawai ka ba pin sham gade pim sngal ta nacho ban le eke
Pikwa taman syakari yo blay. Bagata kam day tang sipor. Kadai ka bayay ni malakapor dagi bones nam. Kadolot jong pi kam hun ni kato Piyo ka kam ro pim hun, piyo ka kam ko bala long stable pim hun, piyo ka song kha song man ka biang ro pim hun, piyo ka spar pim hun, piyo ki ro pim hun, piyo ka kon ki ro pim hun. Nama kata kada piyo ban sngot ho ba katu ka ba ublay kuta ukbu ka do no chok pi ba ukuran shikran ni katu ka jing shikri ba pikwa palat ban shikri blay pet ba katu ka de ka sign ba ublay ukhat efi shikakam ka ba ar kan pani efi ba fin sngot ho e ka jing khat ka jong play na kran da ka jing shem jong ha bat nget kani kan ya rap efi ba fin sngot ho e ka jing khat jong play ka ba bot nang ta ka day ka jing khat jong play ka day Masontanat yu we brio jong play wa kraw. Ubakatang Ralph Mahoney. Uni yung brio wa kraw. Apo pertay. Uang ko ikaktiyan ka bakta ay ka daw no chunga. Uang lada pikwa bantip. Bao play kwa defi. Uang the calling of God. Listen to me in English kindiat. Uang the calling of God is a compelling one. So she's saying and repeat. The calling of God is a compelling one. Katakaktian kalakir ku yang asyurta. Haga bangatip wat ladah ketukupon ngadang trekam serkar. Na late bet kakam jong play. Kataka day bejay nga ngamhun ni katukakam bangayo. Ki promotion bangayo pa office. Ruki klam dapan kemani nga. Anrain na ngayo ikani ka jing ong ka jong Ralph Mahoney. Uong ka jing khat ka jong play ka day. Kaba knyat ipina po. Kaba push ipina siya po ka mansiyam jong pi. Ba pim kway kaba papikwa ba iya to. It is a compelling one. Kaba compel ifi. Kaba nyat ifi kaba panbor ifi na po ka do non. Mday kaba panki di ki priyo di kaba piyo i kaba pi itanat di ki priyo kaba syakri play na kaba pi singotanat man ya legend sang mday kata. Kamday ru ba syupin ki da mano man syuang pite bin syakri no yo play full time nang ni ba pin rung no syakri ministry wali nget e kata ha ki nong ilam ki badan ka jisu tho ila banong kata re what you sharp ni ai de kata piap ban ya ne ban ngap e kata sur kadai ka ba knyat ifina po sagaway la fidan ka jing khat ka banong play ka banin kong pinamoni ke ka ba ar ka de ka nyat ifina po kabalai kadak jong ka jing khat ka jong play ka de ni Pinyo iba ka eke ba pile ka thot bet ang no ka wit ka eke ba pitumo niya shkaman ka wit bet baba wat ka taru kada na po ka lanti ba ble ko hat ka chingem chobi bet ba ka ta ngan ong sa ka we de ka ba pinti kana yo brio budan ka jing khat jong play ka de budan ki jing ai ka chingem chobi Laudan ka gift aga jing chow. Laudan ka jing ai. Kani gani rap ai pi. Namaru play unom ai igi jing ai ki bakham shikman. Kalaban lang ka jing ai ban kren. Tin ka jong play. Ka bakham alor kam kerpang iki way. Kapet bahaba yo kata nga syo ai nuksa ka way. Ki jing ai ki day ki ba. Sign ba play ukhadi pi. Pi kamla iki way. Kadan ka jing ai ka bakham kerpang. Kasi ganing ala krenteng mensyuat and ring asyupan kan mawi pi mentang sengi. Baka jing khat ka jong play ka dan baka jing ai ka jong play. Ka jing ai ka badan hau brio badan jing khat ka ya per na ki way pat. Kani ka jing ai ka de ka bapan la itu brio. Maun pendep ka jing khat ka jong play. But u kham lang kerpang. Kham la, kham tam. Iki way. Dapet bahaya kani ka banga kren ka de ka badan kam ka jing shikr play. Kren ifi gitu ki bakwa shishaban tray ka kamo play ban shikri da snap ikani ka jing ai jing mot jang alang ni am kwa ba pin poisha ba bakla mar teng i jam shika ba
ngimpat day ban jam wat alang idan jingkhat ngasai ong gi brio bi apabila kam sarkar kadan ke calling bat kadan ke appointment lagi khat fi ke calling letter kam day bapin kemen ke calling letter ke sudai bala khat fi bapin let shagatu ke interview bapin let shagatu ke mau ki exams kidan ke calling letter fi rai walin ong la yo kam ble la mau la ai nga em katu pinap let exams pinap up ke por kin page fi kin examine kin page ki paper kin page ki performance fi but la da filong fit kin sa ai ga appointment letter na la yo appointment na fila join ang ta tibindak khawai ru long kai fi dan ibri ba baklai kata shkri play khan di fi bro khan khan sama biar man tip khan ne mp shi ka kam chong play ka ba kirpang na man ndaw la thung ko wai ka sign ka dai wa fi ka jing ai but ka jing ai ka badan fi ka kham long kirpang fi kham la man ne shibun ki ka jing im jong fi ki balong ka jing khum ni ka ba pan pau ya fi Henry kidi ki balong ka jingir khu ye ki bobon ki preo ngange kini ki jing ai jing mat kindai ki ba kraw ba hai phi ba vintip ki nongrim jong ka jing shakr blai tongan pen I fi ka wai ka nongrim man ta sngi ka bangala kren kindiat mene tamangan shong tang hang ni namar ka ni ka dai ka bang I feel tam ka bangayo I ki preo ki ba shakri lang la shakri la khambun snem bat ki preo ngalaya imlang ngalaya yat lang ngala petu iki bobon akaleng kawai ka bangayo I gede lada fi mut ban shakri play kawai ni kinong rim ki ba kraw ka jing gede ba jing shakri play gede ka jing ai ne fi ka jing ai ne ka de kinong rim wale bread ik ta ka banga kren ka jing ai ne fi kanika kanja jinglong ko ba fi yai ne ban le ye ka ba la entra sa feel ni fi yai ne ba do play kani ga ba ton kam tam namar ngayo I ha ga bible ba ka jing bom yai ne kam dan je de ba do play dan gi brew shikri play gi bishu le shpor ka kam play le ji seng shpor le shong shit shpor le shi ram shpor le chikno no ga ka ba ki trai le shpor su trot ito fi kanugo ba pile fi habdan ke determination fi habdan ke commitment mau kata ke jing kita ka pida IT lot de banda coaching mot banda pendep kita ka bala ai fi la film dan ke jing ai ne fi nom la man position sonoro na susi banga nong fi gani banga yo idan shibon ki brio ki bo play dan jing card ni gidan shibon ki brio ki dan ke ba kraw po choki Hari tang ko ka daw ki klam la bani hai ne ba play namar ka wai ka jinglong man spini fi kan dia chai ka bangini puli na bible nga kham kren na ma ka balong practical ne ka bangi kendo ma la ka por ka jing bom yai ne ka kam jo play ka de gani ngayo I gani ko wai fi gidan ki brio ki ba perkhat bakin long no mo ki kirki bakin long no but haba ki klem yo alat ban le igata ka baki de ban le ki ken ria no na tu jing seng la ni na tu jing shakri but dan peng jong ki bi yang no ala ki jong ki jal la ni ki bele no shwai la ni but nda ki le kom to ki klem ya ne nang ni o ble dang up ki bi ni ai ne ka tien thung bi ka dei ka tien ka ba khrao ka long thik bi thung yo ding tu ding yai ne ka tu ka khndo dan jing mut la da virat no yo uspor pili thong se ko pat se jiwe ha ko ga snam virat pili thong se pat de ka ebi community no tu ding community no tu ding long tanga ding ya pe ka bam dan jing mut tinga kwa bangan chu ong fi ga ni ka par ka ni ka tien ga de ba pin de shai ka jing yai ne ka de ka jing long jong play ni feel ma la ga par ni klem yai ne wa wa so pol wang ngi long ki bom yai ne andre u yai sa ma u ba yai ne na ma umla ban len ne la de ha gi begin tin umla steban killa na ta jing long u ble de ba yai ne but la da u ble de ba yai ne wat yang aba de fi begin de long ki ba yai ne
Figini ke jing yai ne ngan peni figan dia agni ko por bindu so tu namar kini ke jing yai ne nga keren ni mong ni keren ke jing yai ne ke keren ni ke jing scam ke stability ke keren ni ke tu ke jing minot ke keren ni ke jing yai sha ke keren ni ke jing ko ngo ke keren ruwat ke jing pendam pen ko ngo ko submission ti ngakwa bangan pen ifi ke jing yai ne ba kanda shai ke namar kalong ka bamaru lada fi shushim ke jing yai ne klem na sot ru igi nongrim fi ik jing yai ne to ngap ngan pen ifi ka bible ka kren shai bau jisu ulong ba yai ne au blai ku pa ngan pen ida ka nongrim fi u jisu yai ne ba ku pa namar u blai u dei uba snot ho u blai dei uba tip uba ya chkhmat uba seiso uba roi uba la ban ithu tiplut ye ka ye try fi lada pi on yai ne lada fi yai ne haga jaka nga kwa ngan peni kata fi don ki pri ba on ka jing yai ne ka de ga don kam hare fi yai ne haga jaka ka bakum no haga no leadership pi ka ta ga de ga bang kwa ngan peni fi yai ne haga no ga jaka ka ba pili ching seng ka jing yai ne ban nge au play ka jing long shimet ka de ga don kam ba fi yai ne ban duain puli bible ban eat you play ban mo ban im ko jing im ko ba yai ne ban nge you play ka ta ga ya la ga jong hari ka jing yai ne ka jing dei bat ka jing shikri play mga kren yagi nong rim shikri play ngabu ba ka nong rim ka dei ka jing yai ne pi ka jing yai ne ha ka jing shikri you play ka dei ba fi dei vindan ha ka no ka jing shikri ma pi dei vindan ha ka no ka jing shikri ba ha ka tu ka jing shikri pi ap an pet ba la da ka dei pi ba pin shong nong rim la ka jong ka jing im jong fi ha ka tu ka jaka pi hapro ban snot ho baka jing yai ne kam dei ba shumat la na teng teng dan gibre ang MP ban yai ne agane ke jaka pi ban yai ne nrei kapor jong pi kala nang slam pila nang rangba pila nang ya ke snam pim pi ka kapor jong pi kala jan kut but kadan pre kating ba ang bahap yai ne but pi shu sakut aga ta jing yai ne pi klam position junuro na kwa anda pen kliai kata fi ka jing yai ne aga jaka kabat ngan ongom ne kaba roi kaba ya chikmat kaba le ai kaba kinong yalam ki ithu ye ge jing khat ge jong play kaba dan ge jing im jong pi kaba dan ge jing trai ge jong play kabam tiang i fi bapin long ai ha ge tu ge jaka kabam khangla i fi bapin le iki badan ge do not jong pi la da fi dan ha ge jaka kaba ki persang ban ya rap i fi bapin poi ge jaka ge badai da fi ai ne ang ta kalong yai ne ngan sapen i pi kum no ban yai ne hari ka jing yai ne aga jaka aga ba ka leadership ka klem mawan ongno ka klem progress ka klem ya chikman kim da don shu tu ka jing shit ham ban pet yiki banget ki badan ka jing I know blay kam don shu tu ka jing I know men sim jong blay ban itu yiki banget pet baharu ba kadan lentin MP ba pin ya chikmal ba pin pendep ke jing khat ke jong play fi na magaji ai ne kadan kam ba pin dan ba kum kita ki jaka la da kam dan fi shong ba ke jing seng nga kren ba nang ne la da fi shong ha ke jing seng ka ba fi ong ngadi ban yai ne ang ne ma shu ong no yu ding u de ban dan ka khandau habala thung u de ban dan tu khandau tenre lada ki bapet hang tu yu tu dieng na budang red kem tip te kum no ban sumar kum no ban ai khandau no ban ai sbo no ban ai kum no ban trim mi ulani kum no ban khlat yu ulani kum no ban tip bau nu dieng de kum no dan u de ding so ayu de hak ta kom kaman utu bu sumar udan kaman ai khandau yu ulani ban karai u ban pen biang yu baun le yu bau tu dieng un sei so lada pidana ka jaka okay kadai ka badan kam kata pimla ban mi no na tu jaga beli hari kidan ki baong ngayai ne shong to kajing kai tin blai kambiang kajing duai ka bishisha ka klem dan ka leadership ka klem yalam ki shaga jaka ka badai bikin pendap ka jing tumu ka jong blai
Tila piyay ne aga bakum ko taga shanovin pai. Pimla ban ong khmat jong blele shai si sngi nga khlem la pendep ik jing khat mena marba ngayai ne ni ga balang te gini na balang ki khlem ailat nga nak taga daw ngayai ne wal in mut kumta. Kadan kam ba pinda sungol tho ik jing yai ne. Pet ngan pen I fi na ga Bible. Ik jing yai ne. O blade du ba pet ba ik jing yai ne. Pinda pet ik to ga ba pipuli no Matthias katuga parshi ka bukurenu Jisu no Matthias ka nang ba arpusan lesing ngalaju kren ni kani tambangan sipun kan mau pi pi na pet hang ni ka nang ba arpusan na ka khat ka ba khat sao ka kren ka parshi jong kitalen pi kan mau utu nong khai ma u khat ma yi gitu u le kam no u balet jinglet ma u de nong khai balet jinglet ka ba kari ukhat iki shakri ke chong ubat u ai ke spa chong waki pikin ma u ai no u ai your way santalen your way are but your way wa ka way but u lech ke jing lech ke kari u I ha ke jing start chong ki anga Bible ma kat bakum ka ke jing start chong ki u badan santalen urai upendan kami ki badan artalen ru urai penmi saar andre badan ka way utep ka khendau uklem penan kami ka piu I nda habau kenrat uwan uya khen bat kini ki mo bat kitu ki ba ula ai ikatu spajo hi ya kitu badan santalan uang bahame o shukri uba mo nga sontanan nganda puli ni gapar pet nganda puli uang ti ukenrat jong ula ang hau bahame o shukri ba bahaba bangen melaminot agi bakendiat ngan bu email ki babon hilet cepo ka cingkemen ukenrat jame fi kini ka jing yai ne kabang keren nang ni kadai Filipino nang niro Finipet yang ni agaktin ka sigam na suntanan agaktin ing naiswang well done good and faithful servant well done good and faithful servant kadai kaktian ka bapihap an perkhan ngalak keren tengi gani agaktin well done agaktin good but agaktin faithful but agaktin servant ngaladep keren gani tip pikin mau ne am tenrengan sipin kan mau biang ni fikin agaktin baong well done kamat bau tu brio udah le bahaya ke ka bala ayo kaktin good kamat bau tu brio uyo ega appreciation namar ke jing le bahajo but kaktin faithful kadai ka bah jrong tam ka ba uang mo faithful seven ka ba mut ubalong uba yaine ubalaban shanya ubadan ge integrity fi kata kadai ka kaktin yaine ndau play u ai ga jing im jong fi yaine ne aman le ka filang faithful ne am fi da le bahane am pinyo e ga well done ndai na gibrio they no play piyo iang ne bagade tang parshi ne wang rung shiga jing kemen ka jong kunrat chame uda ongum ne melaminat agi bakendiat ngan bu eme lor ibupon fi ka bamut kadan ka promotion kadan ka jing kentiu ka jong play how brio ba yai ne nang ta daw nga kerpat fi ga ni ka par bala da fidana ga jaka ka bobiang yai ne Rela fidana ga jaka ka bombiang perkat ba what shi yai ne lumar kita dengan ong be fi ong em hang ni ngila mola wan la don hang ni ti ngasi lap kinan gi brio bekeren kum to pim tip ya ga sngi ga khat do pim la ban jubam ta khmar blai pim la da lele do pim la un wan ye kenne da wan ye kenne kli be pile yu ge e banga ai khat fi ngala ai fi ga santli gi jing ai pi pen roy ne pim la ban ong no pi yu ne bu khlem pen roy u bu khat do tep ga khndo
usha bread chate wakti kejat bread sebedum belenyar badai biniante takadaw ni ngajing syakri play gam dai dai ba bisong in shi syakrim to bang mangilahir pateng ni pa ni mai ta pateng jungi mlong ru su long hi kata te la poi pin poi ge jaka be na i ge school ki brigam le omta ye ge ik bolong hakado ki brigam chule omta katu kam bom dalai lei run rei pin pet pile ge school ki bom dalang pi weng ki khon tang ji snam bila weng pi wat ge jaka ka biang ge jikai namar kan kata iki la ki shui don tu bi em de ben school be ni namar ni men char ngi school ni te ki khon de ben school ni te fi le kum ta kamot ke jing em jong fi sorry dan ni ke kali ke pa fi ila da fi le kum ta fi ni iba ke jing mo wat ukmi ko pa bo bi ru do fa school hi yu ibam ler ke jing kai da un persang iban klinik bo bolong shinu school ko khamba kata te dai but ngi lero ki tangim de salero itu ki noi kai itu ki principal itu ki mo ngi so mai am ngin ra do ni ki konting siu to ngi mi no ai ka transfer certificate ki le no shwai balai nama ba piwat ki jing kai ko khambiang nama pitip ba pikwa ban po shikle ki jing college ni school fi ka jiri pat ba kam jong play ngi ngim julem tangim de saliatan hega da biang kambiang ro dap sto tambala don ni de le yo ne kam no la dan ne tam la le fi ngam kren ni bunga ong bafin mi balang ne bafin ngam de kren ni tagi balang tagi niam kren na mar ngadon ka jingkit kli ya ka bani kai ki priu ye ki nong rim shakri play balada ka jing shakri play ka de ga bo play wa ka jing yai ne pia ban sngot khu ka jing yai ne fi nga sotna da fi puli bible tangi ni puli kandiat ya ni na mangi nom yo shibun ka por pina puli na ka lanang ka bakhat way sorry ka bakhat ar ka jong ka kitab jingken ka de ka bakran japang u Aaron u Moses berga Miriam baki knyum yo Moses bauli chong kha de ka tu ganong Ethiopia bro para ki keren ongno ki keren sneo yo Moses u blay yo sngo u try u ongkum ni puli lanang bakhat ar tangine puli ga ni ko por na ga ni ka tin ga chong play khat basan u try u lawan hier au rishol u la yang ro ching khang ga tabernacle u la khat u Aaron mar ka Miriam tikila mi no brar ngot u la ong snap mentai ga tin jonga la daw nong itu lu pa jong try u dana preng jong pi ngan pen pau ila dia u ha ga jing itu pau ngan krena u ga jing pos ni Henry u Moses u shakri jonga long kumta kwa fin yo ba itu u yo ga ni certificate no play wong play yo Aaron bari ga Miriam o Moses u shakri jonga de u balong kumta ulong ubayaine ken ha ga ying jonga baro ha ungan kren markhmat ga ba paushna o ma ga parshi ha ga dur unyo khmi yo try na ma ga tabale bim shim shapting ga ban kren pusha yo shakri jonga yo Moses ken da kren ni ga ga bijrong chisha dan gi brebo on wat kren mi ga sle ga jong play ma fin yap la da fikren dan gi ba penisriam nang nero fikiran pin mi nyang tholi ga Miriam fi piap an pe pikot ne em shigani ga jinglang jong Moses bo play wong o Moses u shakri jonga u bayaine aga yeng jonga paro fidan gi priyo gi basu prakhat baki dei ki shakri jong play da mat mlong shuban ong e ma bani pen i bani kedaw em long sho pini kiran le ga baklat la ya bartan ngakwa ngan ong e fiya gani ga par wal da sngot khu e ga tin ga jong play pikiran persha e Moses tu de bayaine o play u pet su priyo bayaine fini kiran ben u bayaine ga yeng jong atam long shubu nga ngate yeng a tray nga peniang ga yeng madan way mystery u bayaine bat nga bala ya tray yeng bat nga bala la long jing toy ba khraw nga
dan menumbuhan keren penbut nam keren seniu ngani tu pidalai orang nga pe ban ban itu gibre mo nama uni udah buaya ini ati ban nga fide ni tu kadau kalau hal ta rukom kajing ya ini kadai ka buaya dai fi kajing ya ini kadai ka bawan ra fi bapinyo I ba bishakri ublay un pen pau ike bakrao aga jingem chawfi tatang ini tuai no ngin si patang ini jing kai shadien ki bobon ba kalau jim toy bakrao try ngini ko nga aingo eme bat ngadanget bagani ki jing kai ki bang kren jipang ginong rim ban shakri eme apply ngala persang man pen I brio baro ikani ki jing shisha ban nganget bagani ru mentag singi ko bang kren ki jing ai ne kandan ken try aga do not jang ki bobon baginom truot kai aga jing shakri re begin le ike bakrao daga jing minat ba daga jing ai ne try ngi ailut shame ka pram Ketenga tong chisu ni tuai. Amen bat. Amen. Tu blame kur khui fi ku blai shpon.